student union hi ni dapat kemensim juga jenis kia kagabang nilai poi sya kana kesini ka besipo ya kana kejing ya sangkalan mangor bagi jing sakhan ka jungi bangin ni macam layo kata ka positive response ka bidi bati demand ki jungi wat du kana ka poi governmentaru kuman si ong yepi ba kamtama kana kesini ka besipo ka bangi rong kumba prangut ki khot ki jungi ki lapoi sya ka jing sumat layo kata kejing grip ka bidi ka BP jungki ga ba kala har sepo kumjuru ka jungi har ka sini jungki bat kumju i presiden jungi i sandi so tun ru akan kamit pemta ka sini de ka ba bentar jung ka jing su ba jung ka ko ka jungi i lasa poi ka jing i lasa ki ka jing suma ka di civil hospital bat kumning i ba ka demi ki sini ki por im ki khot ki jungi ki tangi kulon ka ka jing stomen ka ba ki yasham ka bidi ba ka jing pang di nomor berkacung surat dan bam di luar kota kota. Kemudian soal rut New York igoi ka order rut bagalami nak Ministry of Education KPD bagi letung ya kan ka inquiry committee ya kabadi ba langsung nak itu two member inquiry committee kena keleng jungi ni suka bana jadi pensai bandu kesini ke berdengkong hi kamen ke demand ke jungi ke dia remove your license lah mata aduk kena kesini ke bespo kesini mungkin macam lah ya kata jingdawa ke jungi ke balapin urlong dak sarkar pedeng ndri nak keleng jungi ka menteri pensai ba ngin ye beteng ya kena ke jing syakhan ke jungi tat andai ni hi ke removal ke jong u ne UVC nak kena ke university ke jungi hukum kan riai u kasong ka jing start dengan sarkar kan bu ya ka tin kembali ulang ba kata ka internal way la ba u resign dala de lelang ba kin shima kundan ba kin suspend na kin fa u sheli kata ngin tem kan song bit tang ka sarkar kun ba kin shim rai na keleng jongi tingi ka ban ai ro ka besai wat lah ki members jongi ki pang ki sitom ro keleng jongi ki badang sa hane inai biteng ke indefinite hunger strike kat ba ngin pat i shisha u BC ba ulah sha remove ka university jongi inai biteng ke ni sha than tu yang iwana ni member committee Ikini ke inquiry committee kumba ngilai kan ke order balatung daka government of India hi nakeleng ke join ke mangan shahi ke mangal juyai ong baka sarkar kamsham lashim mekano kono ka decision ka bedi in favor jongi kumon chupan ong ka jingpan jongi ka day on remove your OBC tekat aduk kan ke pol komentar ke sarkar ka kamsham lele e kata jadi kan ke inquiry ke baka sarkar ke le ai bakat le ka mana dehi nakeleng jongi in chupan shai mangin nom ya nginom ya song thai nginom ya backdown ya kan ka hunger strike kan bangin terjadi ihi ya UVC ba on remove ikini independent inquiry kat ke baka sarkar ketung ai kan panle de kemana de nak lain jongi kat ba kim remove ya UVC hi nak kan ka university jongi minang ya bitang ya kan ka independent hunger strike don't know ka expect mana say way na ko state na le on na ko na committee gajing sya ko manchukun ong ma hoy kitike two member inquiry lengi ni page baru arti member si kim day nak state ke jongi jing shisha ku manshu ong ba ku bagi la ui bakan university ke don ha ke jela ke jongi ke expectation jongi te hoi ke don hi ba at least u bru u bade na jela jongi kenang ba unyo bondo inyo bentah kan committee kenang ba u khamtip ba u bru dan kan ke jela u bala shong bala sa u bala i kan jing roi jing part kan university ma u hi untip khamshai tama kalung shisha ka ba penting si yang ngiru kum ki kena jong kan ke university ke dan kan ke jela ba umdan tong u do kharu bade member jong kan ka committee u bade na kan ke jela jongi penban ki don man ki bru ki bade ki bar jela manshu ong no ide ki members ki ba kim da shun kim don ka jing sham phang ane kano ka experience ka day bat ka relation bat ka university ka jongi ta ka bade ba kata ka mentang Indonesia kata ka jing si ba at least kum ba kilade bantung way na ki member ade bande hi bro ki bru bade na jela jongi hi tama ko machu penshahi wala ka taru na keleng jongi ka ro ka basai ni ngim dan kata ka egi ka jing thot hanno kano ka bentang ni beteng be ka independent hunger strike nomor bangin patio kata ka jing dawa ka jongi ka pura ba kata ka de men remove UBC atau yang ni pimpinan ya kan itu Teban ong ba ya kan committee kumbaga sarkar pedang sarkar India hi ke labu ya kan committee nak keleng ke jongi ngin ong ba ngin yai bedeng ya kan ka hunger strike kat ba kamper remove UVC terada kan committee kawan ru ada ka ai kata pada ka committee pediang ke recommendation pada committee ke shim ya kan ka jing dawa ka jongi tan keleng jongi ni pediang su bahai ki tambah ada ki kim shim la pediang ya kan jing dawa ka jongi tekemut ya keleng jongi ni nai beteng su ya kan ka hunger strike